Kane kadai ka wei na ki kubor ka basusi bat ka ba penlong yang iban sengau siir syapang ka jingja ka basisya hapo ka imlang ka salang. Kane ka jingja ka lajia ka distrik kion jahar hapo ka cela Odisha. Ka ba peni ka jingsya ka taj bat ka jinglong duk tam jong uwei ubreu. Ubalahap ban le ikum kane ka kam ban penkendit ya gi babun. Telada pikwa ban tip kamnia sa sengap ya kane ka video ado matakut. Bat wat klet ban share, like bat subscribe kum ju ya kane ka channel. Kenang ba pinyo ya ki news update ki ban sawan. Uwe ubreu lahaban ba ya kamet kabala don stang kasi ing suda jong kapara ka jong kabala klat. Kabala song hakawi ka jan lane hakawi ka pla. Ulayat kumbalay kilometer ka jingjangay hapadang ka jingshit ka bajur jong kasngi. Badban poy syadu syabang. Ka jingtumu jong ne ubreu namar ka pisa jong kapara ka jong galas aku tabang. Kadaw ka ba penlong yu ban le ya kane. Kalong ba utmu ban se ya ka pisa ka badon kumba. Khat khandai hajar lai spa. Kabadon hapo ka akau jong ka para ka jong ka bala klat. La yathu bau ne ubreu dei baduk sisa du kata-kata. Bad udon kam ya kato ka pisa ban pendep ya ki kam niam lane ban penya ya ka lut ka im ka yap ka jong Namar bau klem tip ya ki kendon jong ka bang. Ulamut bad dei ban lejra ya ka met lane ka siing jong ka para ka jong kum ka saki bakala klat sisa. Kane ka jingjia ka penkendit yang iban pej benia lada kilat ya rap sarkar. Kipoi sisan em sya kibriu kibadon ha kajing kerdu ka pakraw tam. Kapan pauru baka jingdu kala ban pelong ya ubriu ban le ya kikam kibangimla ban poi perkat.